Kublai vi baro ki viewers session pada kene ke video aling in page mata ya kene ke jingjia ka ba khla bat ka ba shirkhai hadu kata bahdin ba ka Spain kalala ban Punjab no ya ka World Cup jong snem arjara phunri mata ka snem persha ya ka Argentina hendrei kene ke ju hi gari ka badang shudap lekmen dang khndiat singi kata lakum ba nyau prasingi e kadang shudap ban lekmen ri mata klamat se kene ke jingtenju kelamat sih ini kan names new kaba shirkhe hidup kata-kata ha kaba ka rispain menta kalangat ya kini ke jingplu ding kaba shirkhe ha kalauba kabadon hapo ka snong Madrid ban layathu ru ba ki khubor na po rispain long ba lakumba lailak ngut ki briu lapan kriya no shiki jaka ki ba shngan namar ke jingplu kaba shirkhe jong kini ki lauba ban kadau hi kalong balai ba kani ka ding ka klang balai kani ka ding ka ing ha kiti ki jaka ki balong ki lauba jong kiti ka rispain ki khubor ki letu ba ka jingplu jong kiti ki lauba ha po ka rispain ka de namar ka jing khluj palan ha po kari Europe ha kini ki khndiat singi baladep kata lagade ha po Netherlands Spain France pat kui kiri ha po Europe ti namar kata dagani jing shit than jong ka sngi ke jing khluik palat jong ka sngi kala kala sha ke jing plu jong ki khlau khamtame ha kani ke Spain ban kani ke khlau ka don hapo kanong ba Madrid bat kani ke jing plu jong kani ke khlau menta kala pur shidu ke France tin mar kata ke France ru menta kala pen bena ya ki nong penlip ding ba kin long ki balakre ban penlip ya ketiga ding namar katkum ki khubor la yathu ba kane ka ding kala banne da ki posing ban kala ru ban kot shadu ki banai te namar kata ka rispain menta kala pentip bat kala pen bana pa baru da ka state emergency holiday na ka benta karihi bro kowe Tegumta shaphi baro ki viewers la phide ki nongkershan ha ka football lani phimde ru menta ngin ya phaikman ya gani kari bangin bu ya ki jingdoi khamtame ya ki te ki nongshing shnong hapo kate ka jaka kabala klang kane ka ding khnang ba maki kindon hapdeng ke jingsngan kinyo ya kata ka jakari ka patengen bat kinlai na ki jingma ki jingban saw wanum ya bu nut wanum ya sanut handai ngin ya bu jingdwai kerpang na ka benda jongki khnang ba kinlai na kano ki jingjia ka ba sengusi khamtame ya kite ki pai nong shnong jong ka Spain bat kumju ru jong ka France